Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi phun shengi ngin penle mangi katkum ke jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei namarga jing penhap ye kathan Byrnihat hari Bhoi district kum ka wei nagi Shillong bat ki sor ki Jaboh tam ha Pyrthei ka badai ru kathan ka bagi babon ki karkhana ki don badru ka jingdon jong ki jaj benriu baper ki ba shong ki basa rengkat hak nagi Shillong khubor hap nagi jila Meghalaya bat ka jila Assam ka kong Jinysha di mayong ka badi ka khot jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights ha ka jingai jingkren ha ka wei ki jingilang ka bala penlong ha ka school ba MGU lane ka Mahatma Gandhi University ka badi ka sngi jong ka Human Rights Day ka badon ha ka Shillong khatlai mer hari Bhoi district ka badi ka Shillong ka ba marjan bat ka Byrnihat kabala penhap kum kasor ke Jaboh tam ha Pyrthei ka kong Jinysha di mayong kalapan pau ya ke Jingsukya bagane ke Shillong ke bahap apa ke jela Meghalaya ka bade ke jela ka badon ya shibun ke Shillong di bapaunam ha ke Jingkutlad bat ke Jingkutlad kalapan sniudur ya ke jela barok ke wei da ke jing penhap ya ke Shillong kum ke Shillong ke Jaboh tam ha Pyrthei Henry kalong bagane kamde ke Jingkutlad no ke jingyai lanti kalabu da ke jingkentu ya barok ki nong shong Shillong jong gane ka than kumju ya ki nong yalam Shillong bakin sim ya kisin jam ban penkelat durbiang no ikene kathan kum ka Shillong bat ka sor ka bakhoj bat penja no ia ketika Jinysha pen kentup kum ka sor ka Jaboh. We all aware that this area or Byrnihat area has been identified like the pollution hotspots in the worldwide due to some so to say industrial activities or some maybe other anti-human activities. So I urge everyone here, especially the local residents, local community, and also request